Yn ïaroh ban pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ha U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, juh mynta bad barabor, shuwa shuwa. Amen. Yn ïaroh ban pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ha U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, juh mynta bad barabor, shuwa shuwa. Amen. Yn ïaroh ban pyndon burom ha la ka por. Ïa ka sakramen mynta ban wan ha U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, juh mynta bad barabor, shuwa shuwa. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta u jingbam jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki rynsan jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohphok poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ha bneng bad ha khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah leh beiñ ha ka por Pontius Pilatus, la sah na pngi u, u la ïap bad la tbit ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u, to baroh ha pyrthei. Na ha jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun baïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Namar ka jingshisha shitom bakordit sap jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang ba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem u Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam. Ngi ïaroh ïa ka jingkraw jong me. Nga jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmung ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpynïaid dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngin bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Eucharist to Jesus, we praise and thank you for the gift of this day and all the blessings which you have showered upon each one of us. Thank you, Lord Jesus, for bringing us together at the close of this day. Thank you, Lord, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before you our Holy Catholic Church, our Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, and all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various programs, especially all the forthcoming programs, the Bible convention, inner healing retreat, healing services, and all other programs. We pray for our fathers, Father Joby and Father Nicholas, the sisters, the co-workers, the helping staffs, and all those who are working in our campus. We pray for our parish, all our parishioners, and all the programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Jesus, let our presence in these centers bring blessing to the people around. Through our very life, many people may come more closer to you. Bless each one of us, Lord. Be a channel of peace to everyone. Unite us together in your love. We pray for all those who are sick, especially all those whom we promised our prayers, those who are suffering from cancer, HIV AIDS, all kinds of contagious diseases, kidney, heart and liver problems, Jesus, you are the great physician and healer. Extend your mighty hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the warring countries, Israel, Palestine, Russia, Ukraine, and all other warring countries. Jesus, rain down your peace upon each and every leader and all the countries. We pray for all the persecuted Christians in all over the world, especially our brethren in Nigeria, Damascus, Syria, Odisha, and all other places in our country, India. Jesus, give them sufficient grace to be firm in their faith during the time of their struggles and persecutions. We pray for all the terrorist groups in all over the world who are destroying the peace and harmony in the world. Lord, touch their lives and hearts and change their heart so that they will become a channel of peace. We pray for all the doctors, nurses, and the paramedicals, especially the doctors, those who are doing abortion, and the girls, those who are going for that. Change their heart, Lord. Forgive their sins. Give them the awareness that life is so precious. It is a gift from you. We pray for the young boys and girls, those who are addicted to drinks, drugs, sex, and all kinds of bad habits. We pray for the jobless people. We pray for the childless couples. We pray for the young boys and girls, those who are searching for their life partners. We pray for the people, all those whom we promised our prayers. We place before you the innocent people who are in the jail. We pray for the people, those who are suffering because of the natural and man-made calamities, because of the heavy rain, those who have no food to eat, those who have no place to sleep, no shelter, no medicines. Jesus, be with them. Give them the ways and means to sustain their life. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, the children, those who are abused, those who are misused, those who are kidnapped. Jesus, be their support and their strength. We pray for all the departed members of our families, our dear and near ones, and all those who have no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for the couples, those who are at the point of divorce. We pray for the people, the young, the old people, those who are at the bedridden people, those who are at the point of death. Once again, we place before you all those who are joining us in this online service. We surrender before you, Lord, all their intentions, their heart desires. If it is your will, grant all our heart desires and petitions. Accept our petitions and bless each one of us. Once again, surrendering each one of us at your feet, asking your blessings upon each and every one of us, together with all the angels and saints. Once again, we raise our heart, our hands towards you, and we praise together. Hallelujah, hallelujah. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ngi ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.